Nga donkam te ïa U Blei ïa kane ka sngi. Ki samla, ïano phi pynbor? Phi im ka jingim kaba pynsngewbha ïano? U Jisu u khlem ïap kai hangtei halor diengphna ba ka snam jong u kan mih ba phi phin ïasyriem ïa ka pyrthei. Ngan buh ruh ka ktien phareng na ka bynta kiwei, Christ did not die on the cross for you to be relevant to the world. U Jisu u khlem ïap kai halor ka diengphna ba ka snam jong u ka tuid ba ngi ngin ym dei pher than ba kiwei ki bym ngeit. Phi tieng ban long marwei? Lada phi kren ïa ka jingshisha, lada phi ïaid ban im kumba U Khrist u khot ïa phi, phin long marwei. Ngeit ïa nga ïa kane. Hynrei u Paul u ong, nga la pynhun ïa utei te, kam la biang. Ïano phi pynhun ha kine ki sngi? Namar kane keiñ kaba U Jisu u ong, sa katno nga nang ailad ïa phi. A phi ka pateng bynriew kaba kynriang, kaba mutlop, ka bym ngeit. Sa katno keiñ ngan shah ïa phi. Sa katno ngan long lem bad phi.